parlok Nongpoh pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi phun sya karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kebabang bat kebasinyam phun hau number kendai lai henriu pra iwe pra lane pranyo sau not henriu nyau lai phun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi bet ise ka lempung ilekai football home sning kabari ka wei na ki lempung ilekai balabu Iaka kusnam ka bahe na pedang ki wei pat ki tournament hakathan Iaka bala pania jaga seng KSU sning circle kala nang ya chachat bala nang la ban sakhi ka jing ilekai jong ki kunhon ilekai football na keleng ki balawan bani bynta Haka neng madan Watla ka madan kampat dei ka madan ka babit ka babiang Haka jing ilekai ka bahnin ka sngi Iaka bala ilekai ha pedang ka MLP football team persya Iaka Nangiaikiew football academy ka jing ilekai ka long ka Jwat bha bani pandrem ka wei ka wei pan namar ka jing rekat bor jong ki dong ilekai ka jing sei bor bat ka jing penisap ki rang ilekai ka Nangiaikiew football academy ka badi ka kanhon ilekai football ka bawan nasional nong kendong kala hapan penlong ye ki referee ban penlong da ka tie breaker badah ka bakhado ka MLP kala pandrem no ye ka Nangiaikiew Watla ka kanhon kamsyam lapoi sa jing job Hynrei orang ilekai jongan Nangiaikiew football academy u religious mashering u badang khatnyo stem karta ulayo ya ka kusnam kumun nong ilekai wa kensai tam jong gasngi laneu man of the match shushu ka jing ilekai babot jongan ng tournament kan long haka arab sauteri ku kulang kot arjar arpsan haka por shi beje no phaisngi haka ba ka mauteri merdan SCC kan ikhun persya ya ka PSA Manipur Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai henru iwe ar nyau lai